Kapani baka sarkar kalau confuse. Kamtip ika baka kale. Di bat di nakatanga daw nakaniang gajingin yung ba i walk out i leader jang party i walk out namar baga government kamtre manekren ni ka reception policy. Kaya baka sarkar kalau ada panpelong ya ke all party meeting. Apa kita ki party respectively. Kadita ngajing yalam bakla ka jongki yung pa bat ka jimbam su thuru i ka jongki ka ege bagi ekra. Te kumno kin batai ki we la dayali di kim su. Tingi iro na sarkar kala ada rai bakan sange no yung pakajong kam mai ka ege bagidan bang no bali. Pi ka jingdawa ka jongi kalong ba kat ba patla ban pendek thamai ya reservation policy don kam ban pen sange swa. Ke ngisno tanat ba ka sarkar kala pen sange tamba ka sarkar kan hapat issue dengan notification. Kamla ban supan panaling bagi media ba kala pen sange. Kadai ban issue dengan notification ban put on hold ya paro ki jingtukam. Haki department ba pero. Bila sarkar kala le muka ku sange no bagi Nginum sange tat hadu bakan da review ya reception policy. Namarka ka jingdawa ka bakong san ka jing kalong ban review ya reception policy.